Hakipat ba nong song snong ke jela. Ladadon kinu ki badon kam ban pa pom ding. Haginu ki jaka kumju hasnong hatau. Kababhidon ye ke jing Sheptieng. Bayo uding ubadon hasenda ying. Ud Kyllon shaka ying sa jongpi. Ki post electric ni ban ratru ki wire light. Ki wire cable internet. Bat ki wei ki jing don kam jongpi. Long ki bakloi ban telefon. Hau new mobile number. Pra nyo line not. Nyo iway not iway sa.